Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Knang ba kinong song kits ngoto shay kumno banyadan u knyang jing pang COVID-19 kata ban long ki belek kho ya kamet kapha jongki ban permelian ban thatkti bon sian hakashisngi ban kyar na ki jelang bon breu bat ban shong ne yeng jinga iwei na iwei pat hakajing jingai ka bapalat shimita hakakat artrek mataw bna jembang arajar arpo ka kanhun jong katnat ka kot ka khya kalalej aje kai kerpang yi kinong song jong kasnong saw mau tawar Hakani kesngi lawan ban pesotho ikipat ba da ka BEE jong ka William CNRD block ka kong Anisha Thankyu ringkat ka jingran lang ki Asha jong ka ni ka thain Karpa jungi ka long bahai ni por pihap ban kampir namar balai ka long ba uni ude u knyang jingpang tani ka de ka thma bangi ale yo knyang ya kinong shun ki bangi mla ban yo ida ka thma Nagata kada wat hakani ka por mentaru pihap ban yeng shimita iwei na iwei ka jingjingai mo ban yedeng la ki mas ngati ngapeno namar bang hap karan num ka kasur jonga kan num poi shapi ti hendrei ka baningkong ka ba piken mau ba chi sien ba phimi na yeng mo chi sien ba phimi na yeng kan mau ba wala da pi ong ba oh hakani ka snong jingi umpat don unong pang hendrei ka ka ba pidei ban le ka long ban yada Namar kampun sini ke jingada ka ya khmat shwa ya ka longkala ba yada ban ya ka ba sumar mana kata kadau si sien ba phimi na yeng kom ba phite phi ngi btha ba la komno ki balarang ba abreu ki balandri pusan snem sejrong kim dei ban mi na la ki jongki yeng ki khnaret ki bahapo khatsan snem kim dei ban mi na la ki yeng ki kime ki pa phya ban pe mo nang taru de pihak ban pikir ru ya ki long kemi ki ba armen bakin num lek than sigi jaka ki ba bon brio balai la batha ya phi ban le kumta namar ki ne ki de kita kirta ba ka bormet jungi ka lot yau ni ukhnya jing pang phila ban yele persha tang lada phi dan ya ka bormet ka basat ka ba klan ka ba pihak ban pen klan ya kata ka ya ka bor ban yele persha ya uni u nyang jing pang mo Tiken mau kita lai teli nang ta pada sisian ba phimi nala ki jong ki tingkong yeng la ong ye phi bangi don ha kata ka lockdown ka ba mot ba phinchong hala ki yeng Hendrik ka bangi syam ka long ba ki nong song snong jongi ki le kum no namar ha ka ne ka por ka bon ka por ngi ban ye song dai ne ni le na ka wei ka yeng ha ka wei ka yeng ni le na ka wei ka yeng ha ka wei ka yeng ba ka tu ka long ka ba men sa na mangim tip mano bara ajing pang ha padeng jongi mo Tinang tapat ka ba pidei ban le ka long ba kumbala batha ya phi ban sang khop hala ki jong ki yeng ka tahi ka dei ba pidei ban le phim dei ban ya le na ka wei ka yeng sa ka wei ka yeng nang tapat la ong ya phi ru ba si sien ba pidei ban da thekti bun sien si sien ba phimi na la ki jong ki yeng ha ba phi le cha ki ni ki jaka ki ba long yo anda phi la wan phi hap ban sum phi hap ban lawi ki jan ban lawi ki jan la jong ban sum ban sai nang ta pade pihak ban sat kho je ki jan pihak ban sum yela de khnang ba ka kini ki jabo kinum yo kini ki nyang kinum don haki benta jong ka met jongi teng ong un la le kho chino henry kata ga dei ka bangi dei ban le ni ha wadi ki jukti ki bangi phong ki bangi wan na bar ni ha ban bo haba nim dei ban rung lang sapo kham tam ba phis ngau thu ba hayeng jong phi kin don ki khilung kin don ki temen ba kin don ki bapang ki ba sitom mo tingi ong ipiru teng ki brio jungi habangi ong ipi namaro kani ka bagaru ban thekti mo ni hikai ki brio borbo na do ki khulung ha ki school mo ka por ka bampat sedang uni u corona ro ni hikai ki brio bikin thekti bah dai ne teng ya thekti la thai henrai menta ni haban le hi ya kata ban ya thekti bun sien ban sumye ki kizat jungi bun sien ban ya le khon so bo mi nyang Jepang coronavirus nyumla banyu i la khmat re usuan la kawan me hangi ne hanu don ba hanu shong nyumla ban tip nyumla banyu i re tat andang le tip andang la cha andang la kendu akam la jong na kata kadau ni na kalyang jungi ide ban usiar ide ban usiar ide ban kongu ya kedika jikai kabami la yo dia kening jikai na ka hal department Dia nak kalian jungi ki asyani perlong ki awareness program man nak cakap nak kalian juga mau buat PC nak masuk dalam PC. Aku ke profesor jungi ni atli
PSC juga masuk ke PSC tak mau rock itu. Ya i baka don kam bagian ai kena ka awareness program jongki asha haman lagi jaga ba ni don ke PSC si lani haman lagi snong jongki. Ni baka ta jinglong jingman ke bri wat ki asha kim sim kia ya ka e ka baki asha ki tha ki batai ki bri kalong komba kim dan kata jing program ni ki kindia ko ndai dar baniyo ang tolong ni kan ka awareness program jongki asha ke snong ki jongi kan kamera kindia ya ka ka ba ya asha ida persang bende di bormat tadi ndai ringkat lagi jing kundu long ba snong ba long trikam snong ka ba tiru ki ya snong lang ka ki dia ngomong jongki ban ai ban kli kom kami i program ni batong kindia ya mengiyo ban ai kini awareness program hulu ini bakin COVID-19 te kumba julong hina ka post report na so thu ki asai ki sem baju nama beli dan ki brio kim tip pat kim song thu ke ek ta jumot ki jingdon jo ki asha posnes henry ka kat kumba kalong kaman heru menta gadang yo i katu kani moti asha ki ba lebu ya ki nong pang hakum kani ko por ba lockdown ka ba kim yo kali kim yo en bakin let spok ki hospital Henry Asha dama ihi kemut daga jansem daga uniform ka jong i daga ID ya bani on itu nongkang aduh hospital dikit ni baru ka bangang pa mentran kun tinong song ki batek dat yo i kini ke jingkring sana kan sengo ba bakin years no ki rengkat bat ki Asha hakinu gini jaga ka kisnong ki jong ki hakinu gini ki dong ba ki Asha ki disha kita ki front lines ki batrekam ki basir kam na ka benta pa ya song bat kum juru kidi maki ki nora khobor ki baning kong ya sha ki bahalor ki jumi ke ega baki ki lap shafir ke ega baki ki shan kemut mingkong maki kidi maki ta ki front lines ki bada tristam sha bat maki ki ban ajite